Ai, palat hi kwe ni. Kwe duma shu shong tu bro si shu bam kwe bam duma. Tak tak shu kene. Oh, step ba lawan pon nga la nyak shu tur. Nga nga kren ni nga taru. Long lem no ong ki briew te da peit ki ba don ta ka dur ki tieng. Ma nga pat da peit ha ïit da jong i khang pat nga. Nangno ngi sdang ban dih kiad? Mano ba hikai ban dih kiad? Bad ngi dei ka jaitbynriew kaba sngewtynnat ban pap ïa miaw. Da ïap ka mon U Blei. Ïap 30 snem ruh ka mon U Blei. Ïap 32 snem ruh ka mon U Blei. 35 snem ruh ka mon U Blei. Ngim ju kren na kaei ka daw balei une u ïap. Ïoh lehse um nang ban sumar ïa ka met ka phad em. Ka mon U Blei. Kat haduh ba u don uwei u rangbah ha kawei ka shnong i shongkai, u ong mat hangne ha ri Khasi ngi te ma U Blei la kham dei shynrang phi man. 35 snem la khot noh, 40 snem la khot noh. Kynthei pat im katno im snem wei. Te balei ngin rieh ban kren ïa ka jingshisha? Lada ki khun jong nga jong phi ki ngop ha ki jingri kiba sniew, ka la ban long ka kiad, ka la ban long ki drugs, donkam ban pynbeit ïa ki. Nga wat ki longkmie nga shu ong te. Ai, wat palat hi kwe ni. Kwe duma shu shong tu bro si shu bam kwe bam duma. Tak tak shu kene. Oh, step ba lawan pon nga la nyak shu tur. Nga nga kren ni nga taru. Nga kren ni nga taru. Namar da bam kwai palat u duma ka shun kane ruh ka ïalam sha ka jingpang cancer. Kane ka kamram jong ngi ki nongïalam ban kren. Mat duh bun ym lei lei tang ma la hikai. Ïa kaba dei. Ne phi kwah ki nongïalam kiba ai pisa. Ani da ai pisa te. Ma? Biang beit. U Bah Ardent, uba la ai lut ka skim baroh, uba la ïasaid, namar ba u i sarong ki i thait. Da ba leh rit pat da thok ruh biang beit, da tur ruh biang beit. Te ngi te ban shu leh rit ban kumta teng treh phi. Mat ïa long kumba long mo. Nga teng ong ngam lah ban pynkylla ïa kane ka jinglong. Nga shu ong bha, long lem no da ong ki briew te da peit ki Bah Ardent ta ka dur ki tieng. Ma nga pat da peit ha ïit da jong i khang pat nga. Haba ai Blei te kata ka dur jong nga, haba ai mano. Nga pat jong te i khang, ham phong lei ka jeans jacket oh so khang. Te to pati pat ten lem no nga. Tang ba kwah MLA, kwah long MLA palat pynkylla dur noh ïa jong. Kren i sur da kaba heng heng, kren rit noh. Em, kata ka dei tang ka jingpynthame. Ngin long kumba ngin long. Tangba ka dohnud jong ngi ka khuid ban shakri ïa ka jaitbynriew. Kata ka dei kaba nga kwah ba phin leit nangne shakhmat.